Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ïap 98 ngut ba shit palat ka suiñ bneng ha Uttar Pradesh bad ha Bihar. La jan 100 ngut ki briew ki la ïap ha Bihar bad ha Uttar Pradesh na ka daw jong ka heat wave lane ka jingshit palat ka suiñ bneng ha kine ki sngi ba la dep. 54 ngut ki briew ki la ïap ha Uttar Pradesh bad 44 ngut ki la ïap ha Bihar namar ka jingshit palat jong ka suiñ bneng. Ka jingshit ka la kiew haduh 45 degree Celsius ha ki jylla kum ha Bihar bad ha Uttar Pradesh. Ka liang pyrshah ha Uttar Pradesh ka la kynthoh ïa ka sorkar na ka bynta ka jingbakla jong ka sorkar ban pyntreikam ïa ki jingai jingtip kiba biang ïa ki paidbah ban husiar ïa ka heat wave. ये आप प्रदेश के अलग-अलग कोने से जो खबरें आ रही हैं, ये सरकार की लापरवाही है। सरकार को इलाज का इंतजाम और समय पर उनको निर्देश देना कि अगर ऐसी गर्मी है तो उनके ऊपर क्या संकट आ सकता है, उससे सावधान करना था। Da ki hajar ngut ki nongpang ki la ïatur ha ki hospital kiba don ha shnong ha Uttar Pradesh bad kumjuh ruh ha Bihar na ka daw jong ka jingïoh pang na ka jingshit palat jong ka suiñ bneng. और यहाँ पे हर जगह लाइन है, अगर पर्चा बनवाना तब भी लाइन में लगना पड़ेगा, डॉक्टर को दिखाना तब भी लाइन में लगना पड़ेगा, ब्लड टेस्ट कराना हो या जांच के लिए तब भी लाइन में लगना पड़ेगा। कम से कम ब्लड टेस्ट के लिए हमें 1 घंटे से खड़े हैं, अभी तक पहुँच नहीं पाए। जब से आए हैं तब से इतनी ही भीड़ है, बढ़ती ही जा रही है, कम नहीं हो रही है। La ong ba ha Bihar ka jingshit kyrang lane ka heat wave ka la kham jur ha Ara district. 25 से 30 patient heat stroke के आ चुके हैं, लेकिन एवरेज टोटल आपको 10 से 15 थे। बाकी हीट स्ट्रोक के जो भी थे उनको रेफर भी किया गया पटना, और कुछ की डेथ भी हुई है। लगभग 10-15 की डेथ हुई है। Ha ka nongbah Patna jong ka jylla Bihar, ïa ki skul la khang noh haduh u 24 tarik u Jun namar ka jingshit ka dang kiew bha. 24 ngut ki briew ki la ïap ha Nalanda Medical College Hospital namar ka jingïoh pang na ka jingshit palat jong ka suiñ bneng. Namar ba ym don ka jingsangeh jong ka jingshit kyrang, la ong ba ki briew ha ka jylla Bihar bad Uttar Pradesh ki dang ïakhun ban ïaleh pyrshah ïa ka jingkiew jong ka jingshit kyrang lane ka heat wave. Ka medical department ka la maham ba ka jingshit ka dang bteng ban kiew ha kine ki sngi ban wan, bad ka la pyntip ïa ki paidbah ba dei ban phikir bha ïa lade ha kine ki sngi ban wan.